Kublai step ya pi barok ki parlok parajor ki para bagai baik. Hagane ka step sajisin pat nga wanra biang syapi ya gajing kai naga ktin ka jong ublai ka benta ka bangakwa ban kren hagane ka step kalong klet no ya kabala dep baban ya shaphrang. Adangin pej bat nga naka city ka jong pol siginong Pilipi lanong ka balay dekot ka bakat lai. Kaktin nga jong ublay ka ongkum ne ko para bangay nga ngam nyo yalade ubala bat henry yakane ka we nga le da ka baklet no yakita ki ki basyadin bat da ka bakaner syaki ki basyakman yakane ka dekot la tho do apostol Paul bada bangi pej ha ka Bible ka balong kaktin nga jong ublay kaya tu yangi ba une upol ulalong shisha uwei na ki apostol ubala pau pa ubala long ru udong tho jashibun ki kitab bat ba kajing syakri jong kila long kajing kerku ha ki ba bon pa ki jaka bat ba ki kamba kila jia ha kajing im bat kajing syakri ka jong Bat leng ba kajing syakri jong shibon ki mensim ki pakodor ki tip yo jisu bat ki layo ya kajing pen im kajing pen thamai kajing pen kia pat kajing pelai bada bangi pej hagar khot kaba kham syakhamat wapsol Paul yutu shaphrang laga jong kajing im kabaya deidur pat kajing im Kristan bat ter ngi nagar khot kaba ngila de pule mentan ru apostol Paul ongom no da kaba klet no ki basyadin bat ban kener no ki basyakhamat shu la dangin pej naka johi kala nong nagar khot nak tinga jong umblay kaba kham syakhamat bat ter ngi ba ka yutu ngi bau Paul ong syam la long janai lupa Henry da ka bor ka chinga Jesus Christ la pen la yu uban long usyakri papan iaid akamon ka jong ublay ka jingkran ka jong Paul bau ong ban klet no ki bash la dep lan ki pa shadin papan iaid syakhamat kum juru ulay tu ba syam la long uba janai lupa Henry day da ka chinga ublay ka bada Jesus Christ ka daw golong balai ba upol selaban ong man keli na kapor balai ba upol ong kumne kadaw kalong ladangi pa siya pang kajing im jong upol kabangila ban syam na ka kitab kikam ki apostol kayo tu yangi bah ka ban nengkong kajing long kajing im jong upol ulong uta ubriu u bamyai hakalenti ka jong ublay uday uta ubriu u bapan klumar unong pen sitom ben bat unong syun jong ki Kristan bat ulong ru ubriu uba mlasya uba domriang bat uba sngau sarong halaga jong kajing im kaba ula im Henry onda ba ula syam bat ujisu hakalenti kaba ul dang ya sa Damascus bat pensitom ya ki Kristan Henry haka kalimat kaba syam bat ujisu ula me pau ha bat ka kaba lajia kajing im jong lapan kelano kajing im jong kaba uju long manswa ula kelab hapat ubala ubriu ubamju la ban sya Henry ulalong ubala ban yaisha ubriu ubamju la ya gaban penrit Henry ulalong ubriu penrit bat syam long syu unong pensitom Henry ula kelalong unong syasitom na kabenta ukris kane gade kajing long kabau Paul ulalong para lok baik ngakwa ban ong ipi de kapor naga tagadaw bo apostol Paul ong ba uklet no ki pradep Henry ban im ban be sa persya kadak kadaw kalong balada upol upej bat uyaikan mau ya ka menor bat kapala dep kajing im jong syam lalong uba Vietnam namar balay ki jingle ba kajing im jong kilong mar persya bat kamon ka jong ublay Henry ka ega balajia upol ulong bagadan kami uban iaid ba syakhamat klem da paidin na du bolo yo ya kajing penim kajing map ya ki pop jong da Jesus Christ kamun na du bolo syam ba Jesus
sang ban klet no kan mau shu ya kita ki baradem na maru sou thu balada uyai kan mau ya kita ki baradem ka jing im jong ka long la shu ban nang ya shaphrang haji chakri henry ke ke baula le ka long na du baula preng yo jisu na du baula shem baula jisu la klet lo no ki pop ki jing im barim baro ula ino shudin henry ul stang ka jing im ba thamai ban shakri yo blay ban im ka mon kat kum ka mon ka jong blay ban yai ha galanti ka jong utrai ban plai yo jisu ban im ka jing im ka balong ka nuksa chiki we pan para lok ba para bangej ba kajing hikai ka bangi yo kalong bangim de ban pej bateken mau ki bajing long barim jongi ki pop ki bagi le ban shua ban yai perkhat sa hagi ta ki baro namara dangin yai perkhat sa ki jinglong barim hadin bangi la klaba mun adin bangi la pedeng jisu hendeng yai perkhat sa ki barim kane ke dau kalong ba kane ke jing perkhat ke jongi ka penlong yanga pada pi ban penduk mensim ka pentlot ya ke jingai bat kan penhiaru wat kejing syakri jongi kan mau phai kane kalong baka kane kalong de kata ka buik ke jong soitan pan yai pen kan mau ki pop jongi ha ka jing im jongi ki jing long barim bat bau soitan uang ba phim long Vietnam shu phim yo jing map shu phim men toy shu kini de ki buik soitan ki wan ban yai pen sngau ha ka jing im ka jonga ka jong pi henre para lok ba para bagai ba tongin long kum opsol pon ubah haba ulo slow tu syai ki jing pen kan mau ya ki baro henre u klet no ki barim baro kan mau shu henre kan mau ya ki ka bau jisu la pen ma u badan du ka klet mat bau jisu la pen im u la ma ki pop chungu u yang scam ha ka nong rim pan ya shakri u try klem da phai din pat ya ki jing long ka barim ni kan mau ru ha ka gospel jong yones ka yo thu yangi bau jisu ula ong te ha ka we ka kan thei ka bakalim wong gumno jisu ya kan te bakalim wong habagi parisi kilas dang ban wa nia wa daw ya ka ban lenthem mau no ya ka kan te namar balai kala kalim hende baka wan show jisu ulas dang ban pen ulas dang ban kedo ban ga bakadu jisu ong gumno ul ong ya ka kan te ngaru ngam pen rem ya pha to khilai nyo bat to wat le pop shu ngi ba kan ne ka kan te ka wan show jisu kapan kadak baka ne kan te ka wan shu jisu bau jisu ulai kren batka ka bau jisu ulong ula ban map no ki pop wala ki pop ki sau hai kin sali kum ka yor ada ki sau thu kin li kum ki yo long bron ada ki wan shu jisu ka mur map no par ki pop jongi patang ka we ka long ha bau jisu ha bangila de pla ya ka pop jongi shu jisu ha bangila im ka jingi mathamai ka long kadan kamingi banom le pop shu u jisu lo ong ki le nyo tang bawat le pop shu kane ka kantin ka bau jisu kren ka long ada no bro wan sha ka jing klap mut la map ya ki pop jong u la peliang u jisu ka mut u jisu la pen khoi par ban kata ka chi pen khoi bau jisu pen khoi ka long la pen long yo tau bro la ne kata ka bro ka ba le pop kumba ki long kita ki bro ki bam pat chu le pop menoru la pen khoi ya ka pop jong ki pat ka benta ka jing im ka ba thamai ba kin im ka long ba kam de ki ba kin le pop shu handre ka don kam ki panang yai shikri utrai panang yai agrenti ka jong utrai khnang bakila ban yo like na shibun ki jing tunju ha ka jing im ka jong ki na kata ka daw para lok ba ka don kam yanga ba dia phi ban sngau thu ya ka ne ka we bau jisu u khot yanga ba dia phi bangin yai ne scam ha ka jing ngai ka bangi ngi langai wala da ki no ki jing pen kan mau jing long barim pide ban duai kerteng ga jong jisu ban klet no ki pim de ban kan mau chu ki mar balai ha bau jisu la ma be pi ki pop jong pi long ki khun ki jong blai la pen thamai pat ya ga jing em jong pi henre tang ga ne ga we ka long naga chiti ga ban kong jong yo ni sanong ga balai de khat wa pra kong kom no ban kong yo ni sanong balai de khat wa pra kong kom no jar upaya le ya ka pop ulong nau soitan na bau tau soitan uju le pop nandu ka pamen nang kong ya ka ne khanang la pen pau yo khunu blai pa unyo pen jot no ya ka jing le jong tau soitan hang ni chiti ban kong jong yo ni skai thu ingi pa no upaya le pop ulong nau soitan na kata ka dau para lok be para bangai pa habangi la yo map ya ka pop jongi kam de yangi ban le pop shu kapamut bahadin bangila kelak pamut ngila pedeng jisu
kum unong pen la map no par ya ki pop jongi paro bat ngelong kum ki pampat jula pop menoru namar la sayangi ya ka pop jongi ya ka jinglong barim jongi daga snam uji sukres kapala jaw ar jar sam taman shwa kadang treka madu kres ni bat pen kuj ya ki pop jongi tangba tanggawe galong wat am le pop shu harap adin bapi la yo ya ka cimap wat am le pop shu na kata kada para lok bai to tip ya kena gawe usai tang open kan mau ya ke barim henry p wat kan mau ya shaphrang klet no baro kenang ba ka jing shakri ba ka jing i ba ka jing ya de jumpa padu play kanang rem ba kanang rem na ka we ka singi shak we ka singi papi yo sngo ya ka jing no ka jong play ha ka jing im ka jong pi to blem kur ku yi pi leng ba ka na ka jing kai ka baleng kot na ka tin ka jong play pad ha ka na ka por shuwa bangan penwa ngan duai na banta jong pi atra jisu play ba kodor ngwana khamat jong me ngan duai nam ta ki ne ki ba ngap ba skor ting ka jong me a play to kur khu to sumar to ya da ya ki pad kham tam tra jisu play ba kin klet no yeki baro ki bau setan upen kan mau yeki kan no ka pop bakila le try hadin bakila kala pamut try setan upen kan mau pu ustang men mudu yeki henry ablay jonga ngandwai bakin yang scam ka nong rim ka tin ka jong me namar pamela map pamela pen khoi phare ki pop jongi pada blay jonga ki ne baru bi asngo try ki bastang ban let lot ak ji chakri jongki ki bastang ban le jingai na me ablay namar bau setan upen kan mau yeki jing palat jongki ba omla shaban map yeki henry atry yang por kin yang scam kin duwai kin tu mok setan bayaki la map habaki la map apa jisu la map ki kin long ki jing thau batmai ubreu batmai ka breu batmai try pada blemen bat scam ya ke jing bot perkhat jaki jing ibjoki bakin ya yang scam ha kalanti ka mon jomme pada bakila kelaba mut la plege me try kin yang scam bat me pada ble jonga kin nom le pop show ha kertenga jong uchi so ngan duwai nge pan kin ne baro amen pada amen to ble kur ku ye pi baro